Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kibakongsan mentara sengi Shillong. Ya kendo upaim laborious ya ulat CH Vijaya Shankar. Ud sya CEM lada ya kendo jing banshnai ye ong uba Winston. Na ulat dawa kisunjuk nong sensyar ban rang bakur ban pene kakendon 16 ban jubab uba Winston katkum kijingkili RTI uba pasar. Pat mentah ini pai ciki Khubor ke bakambanya. Upa laborious manik nong ai but bat nong ai ktin ke Federation of Khasi States haka Southerik Nailar ulaya kendu ya ulat ke Jylla CH Vijaya Shankar ban batai halor ke jing sensyar khadar Khasi Hills Autonomous District Council. Ka Federation kala keno ika council ba kala penkumar bat kura ya ka telong ba ka sensyar ka khadar ka balane nadu menbarim bajahat. Hadin ka jingya kendo ya ulat upaim laborious ulayat hu hakinong thok Khubor da ka baong. Ka jingle palat put jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kan kutno mentahi. Ulaong ka thung sim bat penken sim ne ka penken sordar bat lengdo ka de ka nong rem ka bala penlong ya ka Federation ban yakendo ya ulat ban batai u ya kijinat jong ka sensyar khadar habri uhnyo trap. Nalor kata ulaong ru ka council ha ka jing shisha kan de ka sti ban kershan ban yada bat ban kentiu irat ya ka dustur ka riti. Henry menta ka sedang penban ban penjat daladi yaladi ya ka jing sensyar khadar tenrai jong ka jat penriu. Ide ki signatories em hapok kan ke federation ki bedi ki signatories haka jinga soi banya sna ogri India batla pediang yangi haka khat new 3 August nice pa khat nice pa sa popra kamambot hadu shwa khat nice August kan so supra ni dei hi ki himalaya ani lajet lalapai kajing mahapan je sa Pakistan ni sa India sawarung no pangis no bakari India tangba ndai basim lala mat sendan ndai ngilai esno halogan ngrem jaga pangis soi yak international accession but yak annex agreement namar mengidan katau ba kata kalong mai ki hok kiriti ki dustur ki be ki hok long trai jungi halak hndo ka siap kalong pur tong cai kesensyar khadar ki belong ki belong ki ba itna tamba ki ba hatam sensyar pai ba ijiet ka hapo ji ikut padiran pendek pensa te toh kata ka de jingwan ke jungi namar ba haka jing telun jing selantam jing Khubor. Hadin balayo ika ka 6 schedule. Ni isai kedar. Maka 6 schedule kadai ka spirit ka jengka kadai to uphold and protect. Tenrai ka district council kumkalong hentek mentah. Ka weaponize penban ialah dia ban destroy penban the very fabric tenrai ba jong kasensyar khadar jong kalong hok kalong trai jong kajat menriu jengi ka bawat ka Supreme Court barok ki board ki tribal claim ka khendau umla pan im serpai kabor tribal pat haka jinglong trai udiwan don ye gari tisincha ni ya kita pan ban suki pasuki dekat diskonsul kamtam menta le tu ban khanra pan ye ka telong ba kabadai ka jingine ka jingsa jong kalong hok kalong trai jong kalong pur kalong jai jong kejai bendrio nyu berap nyu basah kane abang imla wan pediang
kani kabangi melawas ngap jar syuk kani na Na ka jing ut ki pat ba ki baya kendu jing e ha ka baya day bat ka building by law u chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston Tony Lingdo ha ka lai tarik Nailar ula penbena kinu ki breu ki baya kendu jing e ha ki kendon shna yeng building by law ula kentu e ki ban wan ban ya kendu ya u CEM ban weng ya kita ki jing e nalor kata ula ongru ka council kala penjensur ya ki kendon lengba ka jingya sngotu jingmut ba kwa banyak keren pi ke Shillong no ba hakabiri ka building by law mo ba ka district council ka pet menta la ka tu ka neteli kisnem di kani gadi ka jing pensyai shi ki pait ba nong song snong ba kinu ki pait ba nong song snong ki jungi ki ba kendu kanu jing e hakabiri ba ka building by law ba kin soba ban wan banyak kendu yang direct kumu nama ba kumba pi kumba platip hi ba em in charge ba pe ka building by law ba ka council asset ila resign di kitu ki subject ki dei bang lapet mga kom CM jong district council tinado bang shimti hi mga kini ki kendiat banai ki baladam ha ka bidei bat ka building by law ngiyo snow mong pat yo ka jung ujor ring yo snow ki jing e ki babun baki pai ba nong song song ki kendo tinakalian ka jonga nga syukwa man ong tangkum ni ha ka bidei bat ka building by laws di hadian baki pai ba ki bawan ban apply ka building permission hang ni ki kendo ekonono ke jing subha ban wan kendo yang aku mesti am in charge ka repeat ya ka building by law badha ka bidei bat kitu ki setbacks di nakaliang ka jongi jong ka district council hadu menta ngila don shibun ki relaxation nani ki ngimda perking shu hadu kata ka bidei bat ka bakitu ki building setbacks di kidon ki cap ki bangi hap ban depek lingba ki kot kisla but kidon ki cap pada ki babon hadu nadu banga shimti manga ngalaong ba ki officers lada kadon ka jing e baki pai ba ki kendu ha bidei bat ki setbacks ba kinyai pe chakmat ringkat bat ka jingya kenjok tien bat nga di sakawai ka banga shukwa ban ong ba ka Shillong nom ta ba nang ni shakmat akan tu ki pai ba nong song snong namar ba kum bangi yo ka jing ujor ba kidon ki building permission ki ba lai posngi sa posngi yo ne lai panai so panai tinga nga shukwa ban ong ki pai ba nong song snong nada pi pen biang hi ma pi ki kot kisla ngi na kaliang jong ko office ngim nom pen slam shu ya ka building permission ka jong pi ki sinjuk kinong senshar shnong kabri uhnyau trap bat kirang bakur kabri uhnyau trap haka saw tarik Nailar kila ai ka dorkhas sya ulat ke Jylla CH Bijaya Shankar halor ka amendment jing penbena ya ka land bill 8000 arpun riu kabala wanra da ka Khasi Hills Autonomous District Council kabala pendam no ya ka section 16 nakane ka amendment Habakran Shakilat Pathai Khubor hadian ka jingya kundu ya ulad u General Secretary ka kanhon ba RL Bla ulayat ho ba ka jingwan ki R Sinjuk ka longban pensngau sya ulad ba kim ya persya ya ka bil henry ka jingdawa jongki ka longban besut biang ya kendon section 16 ha ka ne ka amendment u General Secretary ulaong kumba ka council ka day ka nongri nongda ya ka kendo ka siap jongi kumta ka kabaladan lepa haka dustur kariti kadai ban penne pensa jingwan ni kedua ni jaulat Jylla kolong ban pensngau hu ya ka jing sngo ka jongi na kaliang ka sinjuk kinok singsyar snong ka beri nyo trap bat punjuru na kaliang ka sinjuk tirang ba akur ka beri nyo trap halor kene ka propose amendment land bill 2016 di kumbupi pilai orang nilai sedang bania ida koi ke district ngira donru ke jingilang pajba hagan nyauterik ba baro arki kunhon ngile merjing lang ba ngingi persya ya kani kajingwang no ya ka section 16 da kani ka proposed amendment 2026 dingi ketu yulat ke Jylla ya ka kabla don lupa kadai ban ne bansa marga council kadai kanong pek kanong ri kanong sumar kanong da kanong ker jongi ndau ka siap jongi ya ka longjat ka long ha ka jongi ha ka jo Khubor kanong pek ban sumar ya ki culture ya ka custom ka jongi ki riti ki dustur ki jongi ti habai bakalong kumne ba ngitep ba kila pha ya ka bel ban yo ka sen jong lat Jylla ni wan
ot banam hu mar yaka elka act 2024 dai mo hiba yaka asen ko but yaka line chat do ti menta umno mo on persya yaka ba ula Khubor nakata wan summit yaka memorandum hu pan pau yaka jing snow ka jungi daga mensiam ka bas ngokya bang yempoi perhat ba kata kabalong ka kami ka jungi kaban yada yangi pun gajat benreu bat mangi katamai ka jungi ka dei bat just sel menta kami panban dakan ye ka jinge ka ba wanra kumtang ye bat sing ye wan ai ka memorandum bu bat ngin lei lu sa state government so chief minister so TCA minister ba ngin ai ka memorandum shakiro bat ngin pe ke ka ba mi kata di tangkata he Hello kan diri yang jong latih ke ik assurance ko. Nakaliang jumlah uang kabahaba hindi yung bendo yung state government. Marhaba kot ngitip hi ba ulat ke Jylla unpan hi ya ke views jong state government jong DCA. Nang tanga daw sa what. Ka demand ke jopi ke data man recall be ikato ka class 16. Oh dia kato. Ngim persya ya ka digitalization ya ki records ki kendong ki siap. Bat ngimlan hero kajing baharu kadon habe de bak tu ngi kershan henry bak kenwen pat ya cross 16 Noy alam ka khun nyau terap National Awakening Movement knam ba Thomas Pasa ula walk jat ya ka KHEDC ba kala IY khat wait li ki kerdop khajna shaki riu shimet klem da khot tender uba Winston Tony Lindo CEM KHEDC hakalai tarik Nailar ulaong ka KHEDC kala jubab kat kum kijing keli ki ba uba Thomas upan lingba ka right to information RTI ula kopru nadu bawan ka VPP la shemya ka rai ban penbena pai ba habadon kam ban khot tender thamai na ka banta ki khrdop lom khajna balada don kam ka council ka kloy ban ai kijing penshai sha unong wat RTI Fi keren fikeli kata kajing keli halor ke ITI bela file away ni ki aktivisme syom no ti to khendiat mo tamon chu penchai chu khendiat lingba ka to ka RTI ka ba pilai ba kala ami po social media ba dapo kot Khubor kawai ka bang solingo ka Shillong no ba itu inong file ka to ka RTI kajing keli ka ba ilabu lingba ka RTI ka jongki thik kum ba ilapan lingba ki jingkeli ngila ai ti ka basmulingo enga ka Shillong no tangani ka way ba po ki kot Khubor ba social media ka don ka jingkano nakatuka nagitui activist yang ba ka district council ka kham khot tender ne public notice tada fikeli tingi na ka district council rungin ai ke nyepi ka ta ka kot ka sla handai ka jing ka long ba ikham keli hatongi khot tender ne khot public notice ya ka tu ya ki gates ne ka jingkeli ka jong i ka keli be thik ka no teli ki work order PI kini di ki work orders ki badan bat ngah mi khmat ti kini ki jo ki copies ki bangila ai sha ki to ki RTI activist ti kumang ong mantan ka jingkeli ki khamkeli hatongi ai public notice na ni hatongi le ka tender jinda ki keli tingi la ai ke juba mande ki jingkeli ki keli be ka no teli ki work order tingi ai be tangka ka jingdon jong ki work order tangman shie shai lang baro nadu ka por ka basdang jong ka jingwan shimti ka jongi hangi po office ya kini ki gates ki bo pher ngan yethu ipi kade ka senjam ka baningkong ka bangi ngila le ka public notice ya kini ki khatwai tili ki gates ki balap po ka RTI ru ki ladon ki public notice ban ngi hangi po office di le si ti RTI activist da ikwa ya ka list jong ka public notice sungin ai henry kumachu benrap ya ke ba phila kali ka Shillong no ba khatwai tili ki gates ki bangi la abu ha ki strategic points kumachu ai nuksai phi ki don ki gates ki bangi la abu ki bangi tip ba ka don ka illegal collection te baro kitu kisnam ka yai be da ka illegal ka district council ru kam yo Ginong rep ki bari jingri na temri bhoi ki lapan pau ya ka jing sngosi bantu jingkerman halor ka jingmi ki Khubor shaphang ka jinglum khajna na ki kali ket jingri ki bawan na shabar Jylla kabala ban pensuk ya ka jingrung ki jingri sha Meghalaya lengba ka direct entry
Kinong rap kila penpau ya kini kijing sngau hadien ba kijing ri jongki kila yap lut nakaklam. Kila keno ru ke jingrung jong kijingri na bar Jylla klem ke jing penpenia akbabiang ya kakwat ke khia kala wanra ya ke jing pur stet jong ki klam ki bakta ya ki jingri hakani ke Jylla. Habakran sekilat pathai Khubor kinong rep ki bakan thup ya u Viceroy Lingdo Maunai na syang Bangla u Michael M Suting na nong Lingdo u Samuel Hin kabaya kemenlang singkli bat ka Melinda Jerwa na boy rembong rengkat bat kiwe kila penpau ya kijing ki ba kila mat ha ka kam ri jingri kila ya thu ka sorkar lengba ka piggery mission kala ai jingerap bi kinong rap lengba kiram ban yarap ki ban sedang ban penroy ya ka kam ri jingri da ka bashim ya kini kiram kinong rap kira tre shitom ban penyeng biang yala ka kam ban siupat ya kiram kisha ba kila shim Henry kini kinong rap kila penpau ka jing sngau khia da ka jing lum khajana na ki kali kit jingri bat ka jing pelat ya ki jingri ki bawan na bar Jylla klem ka jing pet ngor ya ka kwat ka khia kala penlong ya kinong rap ki bala shimram ban ma de ki jing papun jat ban siu ya kini kiram Kila kentu ya ka sorkar bat ya ka tenat Animal Husbandry and Veterinary ban pet ngor bha ya ka jingrung ki jingri na bar Jylla khnang ban yada ya ki nong rap bat ban te lakam ya ka jingpur jong ka klam hari bhoi bat ha ka Jylla hi baro kawai. Ngim ban se wat ban NEHU sekretariat ro ban tit jingkhang chadu chief minister lem kumta ngim ban se ngi haban lektor kata kalong bangabu ka jingkapat na kaleng tungi kinong ri jingri ka sarkar ka ban kendit menriu lem kumta ngilekyu sekretariat kinong ri jingri baro khnang ba kan sutu hang tangin talale da kakam kata kalong jingkapat na kaleng tunga kumwe ni kinong ri jingri siang re kuan kadai na po siyang Bangla kerteng jenga de viceroy lengdok munai Kanungot kinang hasunong tungi kibari siang jan baro he man kawai thaliwi ngiri siang te kibabuni kilawan kenduk mo kila kenduk kijing ki ong mentang inom Nindri senyang mentoy iyo ban senyang. Wat man pria iyo ya ka senyang ro. Mo umdon nong tiet. Plus nang ta. Wan sa ka jingpan. Te ka ka ban jia yang ikinong rep. Andre ya pangilawat ya ka stenrai ya ka ngilawat ya ka tenrai ya ka sabut. Ka daw berkhoj ba don ka entry exit point hang le burni. Da kipu no hang ne. Kamut kanjin Ylayada na ka benta batin wanra mo ikin kisenyang ki bam ban badon ka jingpang mo. Ikin syek no hang ne. Kanang ba Iban puai site kin long kiba bah ba kin lat kin tam yang ni kalong kum ka jingya daru yang ni kinori jingri kibari sinyang ko Shillong bangim la di kin ka sinyang wo nga tengan nom keno bar khot ken ka fil ka sarkar kam don ka polisi ngam keno namar nga keno kan don ka jingya keteu kedi mo hapdeng unong khai bat ngi ki nong ri jingri nga nom keno bar khot ken ka de ka sarkar ba kam don ka polisi kum no ban pentrikam na ka menta kini rong jiri kumbang ong mene ngada ka snap menti kumne ngintur sekretariat baka basyang ikran na kalyang tungi kinori jingri Age kerteng jingang ade Michael M Suting ngade na wait khot jong ka nongando IBCS apo nongando hantai tengi kijing syam jingi hi apo ni ka romban ri jingri sniang haban kong hi ngidap aji sukman habang ba nakaliang jong ka nat jongga veterinary ki ka ini kino bandri sniang di bandri jingri bat penceluru ini kino bandri sniang bagyang hala jong gonong rim bagyang hala jong kejam Henry Pause kalong peman kum masyariam hangno nak benta jingi kita ginong rap ada kita ginong ri jingri habang yupan nakaliang jongga veterinary ki ai kum kilun hamtam hapok pigiri mission don ma arpolai ngudi pe group jingin po IBCS nangando Henry habas dang jingri jingi kala kiu ba ila seo hi baga bit hi kala biang hita jingri ka jing mut ade jing amesin jong tu doktor bat ki officer na po ka veterinary Henry mentap de long na khongpong bade namar ba ngi iba kani jingpang jing sniang ka pada mi kisni kata kanang Jylla ne po ri bakadong kathan jing isne habangi wat Ka sorkar Meghalaya kala penbena ban pentre kam da ka mission
kla thap sim clouded leopard ka program ban sumar bat yada ya ki kla thap sim kimrat ba kerpang joka Jylla bala ainam kum umrat ba ikhan ke Jylla state animal Meghalaya. Yakni Commission lapan bena da Menteri Rangba Konrad K Sangma hakasngi rakhe International Clouded Leopard Day kabalong hakasau tarik Nailar. Dakani Commission ka sorkar berkipat ba ka Meghalaya kinwat benya budin bad yada yaki kla thap sim ki badan hakleng ki lau ba bat lau benya jong kani ka Jylla. Lakan tu kipat ba ban ai ka jingyada bat ban kiar na ka jing siat do yaki kla thap sim bat yaki wei ki marat klau. Yaki kla thap sim ka International Union for Conservation of Nature IUCN kalapan bena bakidei ki jaj merat klau ki padan hapdeng ka jingma vulnerable list ban du jaj no nasni ramau. Ladan kam kerki ban yada yaki na ka jing du jaj batlada kalong kumta kan bu yaki pateng banwan ha ka jing duk ka bakrau. Ka IUCN kala penrung yaki kla tapsim haka tup red list. Ka kerwo na ka sorkar Jylla kaya thu ba ha Meghalaya yaki kla tapsim clouded leopard la ban shem haki klau ba kum ha klau nokrek bal pakram bakmara narpo bat nong khalem. Henry hakini ki jaka kilama de ki jing e na kadau ka jing be merat ka jing kela ka jaka sa jongki na kadap karyang badru na ka jing kela ka soin beneng. Kajingwat benya kabadang yat menta lalap arpway teli ki clouded leopard haki benta jongka klau palpakram. Kani kajingwat benya akan penyar ki weipat ki jaka baki clouded leopard ki dan ha Meghalaya bantip kampenya ya kajingdon jong kini ki merat ha ka Jylla. Menteri Rangba ula kentu ya ki Shillong ki Samla ki nongwat benya ki kenhun yada maryang bat ya baro ki pat ba ka Meghalaya banya trelang ban yada ya ki kla tapsim. Ka sorkar Meghalaya lengba ka office commissioner ka bapet yaki bri ki baduna ka bor met bat bor perkhat ha ka jing penyat jong tanat social welfare kalesno ktilang rengkat ka secretariat administration department bat ka Trestle Labs private limited ha ka South tarik Nailar kila penlong ya ka jing lang ban hikai yaki nong tre sorkar ban sngotu kham janai yaki jing dan kam jong ki khna ki Samla bat ki Rangba ki badon ki jing duna ha ka bor met bat bor jabi. Uba pol lengdo no aibot ka social welfare haka jingkren ulaong. Lengba kilat kilenti bat ka start sayan kala pli menta kinong tre sorkar kidan kam ban pentibit geladi ban shem ya kini kilat jing start ban kam sngo thu ya ki jingdon kam bat ki jing e jong ki bri ki baduna ka bor met bat bor perkhat. Urishab Shakapur Business Development Executive haka jingkren ulayathu ka Trestle Labs kala sedang ban ai jing hikai ki briu ki baduna ka bor yoi bat ki tu ki ba thlun bat te thliet ban kren de ki put start jong kani ka juk. Kinong tre ka sorkar Jylla ki bashim banta ha kani ka jingelang ki lapan pau ka jingkermen lengba kini ki jing start bathamai kinla ban ai ka jing shakri ba khambha ya ki briu ki badon ki jingduna ha ki dekot met mat bor perkhat. Because of being differently abled, which by inference would also mean that my speech will have to be far shorter than hers. Congratulations to the entire team of Khuborjylla Labs Bengaluru, which has facilitated this huge initiative enabling the state government to leverage ICT in order to create a better ecosystem for the differently able. Lingkor, Commissioner for Persons with Disabilities, Khuborjylla. A lot of familiar faces here. I will not take time to name each one of you, but it is with profuse and immense pleasure that I agreed to be here to share with you a few thoughts on this very important initiative and the sensitization program on assistive technology
and digital accessibility for government employees. Kong Bertha, who is here in our midst, and who was instrumental in enabling the creation of the Khasi code of bravery, reminds each one of us that there are a lot of people with perfect eyesight but no vision, and that there are people with limited or no eyesight but with a grand vision. I think in that context, we should ask ourselves who are differently able, who are visually challenged. So it reminds each one of us, and I think it's very important, especially for government officers, employees at various levels, to remember that eyesight alone does not give you vision. Rather, it is just the other way around. You need vision with or without eyesight. I'd like to make a mention of two special names. People of eminence. Bada hitu ki Khubor la poi shaka bakut tarhadu bangin daya syambiang kublai shibun.